Mas Bakhuid tongin duai nagabinda Kinga St. John George Judek Shadap Bad Margaret Basai Moit Bad Duairu nagabinda Baro Kikun Gikti Hubert Basai Moit Jacqueline Basamait Humbert Evangeline Rosalind Robert Albert nagabinda Baro Kibaim Kumjuru nagabinda Balaklat Rupert Basaimot, Caroline Basamait, Lambert, Shabalet, Syndrome, Flestine. Thank you. Flestine, thank you. I bagabor Jisunaman here, Halor Kaneki Ingasem, Haganeki Ukrish Bakhuid, Bakinanga Jinkuit, Jing Lait-ïa. Duairu Nagabinda Baibha. Tilang Renja Banyaka Jing Lait-ïa Pura Kumjuru Nagabinda Niri Banilla Renja Clara Mukim Prangbor Lang Renja Badkarshan Lang Renja Banyaka Jingae Jungu Trai Hello Junki Laispa Sapua. Laispa Sapua. Galak men bapa bagio. Galak men bapa bagio. Galak men bapa bagio. Jesus haganega step idwai nagabenda kajingai kajingar ku halo jangi haganega sngi utrai ka bar pau sau inang duai baga bor Jesus naman ya halo jangi nidang kin mauro ya ka maria te suti ka kami jang kajing sosi inda kasni pa ka bor jang kajing ya sideline bandon lang bat ni wei pai wei idwai ru nagabenda paro ki ba pangi ba shitam ki batia ki hospital But give us don't have to engage jar, Kabor Jisunaman Pau Hakibaro. Hakerteng Upa, Badukon, Badumen Siam Bakhuid. Amen. Kajinga e jungo trai jungi Jesus Christ, but Kajingi jungo blay. Lem but Kajinga Sulak jungamen Siam Bakhuid. Kindon, Ranka but P. Barra. Ranka but Piru. Tangin Sangish Por, Bankuslai Halakado Nur Kamen Siam Jungi, Halarki Pop Baro Kibangilale. Ujisu kwa babara mangi ngidang yai rengkat badu pidiang ya kijing shitam baro kum kata kashin jang kajimpen kuid tongilang kabakmen habangi pang ishtam namaru jisu udang penkan mau yangi kadelem ba kajing jenjar ngila ban yai ya galindi jumutrai yaki por baro ngimshim lakit kli ya laki kameram bat kum juru yaki por baro ngimshim la Pediang ega sain dur jungu jisu aga jingim tongin ko slai tongin pan map. Jisu ba yid pen kuid yangi na baharo ki pop ki bangi lele ya rap yangi ban ya rengkat bat me nga pala How blave and por baro. Pada happy kohimen kopara Pangalele po sibun daging purkat, daging dagikam, daging leklet, daging le palajunga, daging le palajunga, daging le palat bakrau junga, namar kata kapat ni kamaria Bakhuid, kabayasa kate suti, yaki angel bakiri kuid, badapi kohimen kopara,
bantuan kabinta junga how trai blay jungi Ublay badan bor baro ni sene yangi Badandala ma piki pop jungi Punyalam yangi shaka jingim bam jikut Amen. Who try to listen, who try to listen, who try, go try, who nagabinda baro ki kam gi jam jangi nagabinda ka jing im jangi nagabinda ka balang baro ka wai nagabinda ki bru baro ki badan ka padeng ki jing jin jar iduwai nagabinda baro ki bru janga Kerala ki barake ya ka Sngi buram janga jilla jangi duwai nagabinda ka parish jangi hanne barake ya ka Sngi buram janga Maria kami janga jing snolem kumjuru ya ka seng MSFS ba pidiang ya ka Maria kumganong da janga seng jangi baga bor jisu nang pau hangi lem baga jinga side lam janga Maria teisati topai kemasyangi koble konong tau bat ganong senchar jangki eke barro bat ai bangin shakriya me daga donu jangi barro kramba ngintip ya ka bor janga jingmap e jame da utrai jangi Jesu Christ kun jame uba im bad basencha renkat bad me
Haka jingelong kawe jung men sim Bakhuid ublay junom la junom. Amen. Kajing pula na kitab Wisaya. Utrai ublay ulapli ya kishkor jonga. Bat ngam syempen ngam syempai dadin. Ngelapan syak ialah ke ingdong hakito kiba syok yanga. Bat ialah kingap hakito kiba put yu nyu temo jonga. Ngam syem latap ialah kakmat na kejilek ran bat kejing bentiu. Nabau utrai ublay ulaya rap yanga. Ngam syem la syak pensyayong. Kumta ngelapan ialah kakmat kum umau syamok. Bat ngatip bangan om syam ngan om syak penleran. Uta ubapen kesan yanga udon hajan. Uei uban yale yanga. Ya ngin ya yeng lang. Uei ubadon dau persyak yanga. Ai unwan hajan syajan jonga. Hakmi utrai ublay uerap yanga. Uei ken uban penrem yanga. Kaktin jong utrai. I songo iau blei. Bar praspa kenta. Uriah
kajing pula nak shti ujako Bakhuid kan mentoi ayu ko para jonga ladau breu uong bangadon kajingai henrei don kikam hato kajingai chungu kalama ban pen im ya u ladau para ne kapara kimbiang gajain kanep bat kimbiang kajingbam kabaman kasngi bat uwei na pi pat uong haki to letsuk to pen sngai to pen sai jalade ban bam habanda kadang henrei klem da ai ya ki ki badon kam na kabanta kamet kan mentoi ayu kumta kajinge daladehi lada kam don ki kam kalong kabaya henrei undon ubaong pidon kajinge bat nga don ki kam pen I hanga ya kajinge jungpi kabashabar na ki kam jungpi bat nga bat da ki kam junga ngan pen I happy ya kajinge junga Aktien jong Trai Isongo yau blay. Hallelujah. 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 Galong kalenti kajing sisa bat kajing Om don uban poi syok palai tang dangan Hallelujah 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 Trai undon rengka bat pim Rengkabat Piru kajimpule na ka gospel Bakhuid kat kum umarkus Kaburam hame ko Trai O Jesu la leit bat ki senran jongu shakish nong saudong ka Kaiseria Philippi bat halinti ula kli yala ki senran kibriu ki ong ngalong oe te kila jabab yawu u ya anis baptist ki wei pat ki ong u Elijah sa ki wei pat ki ong u wei na ki nongya tolopa te u Jesu la kli yaki pi pat pi ong ngalong ui u Petrus la jabab yawu melong u Chris te u Jesu la mana tenge yaki ban om yatu hano syapang jongu handa ulas tang ban hikai yaki ba ukono brio ude ban shashitom shibun ban shakendait haki temen kisan kilingdo remba bat ki start ain bat ban sha penia bat hadin laisngi ban mi pat badula kranshai ya kata haki kumda u Petrus ula kart ya u sharud badula persyang ban ya peninia badu henry haba u pai badu yo I ya kisin ranjongu ula kentet ya u Petrus u ong ki late no nanga ko soitan namar pimdon hakaliang jongu ble henry hakaliang jong kibriyo nang taula kot sya u ya u paid ba badu yala ki sinran badu la ong haki lada uno ukwa ban bud yanga ulen yala de badun ba yala ka dimpana badun bud yanga naba uta ubakwa ban penim yala ka jingim unduno yaka henry uta ubaduno yala ka jingim naga benda janga bad naga benda ka gospel un penim yaka ka gospel jong utrai Kajingira yame ko Chris ko himen ko para bayid hautrai Jesus Christ kejimpule mendakasngi ka kot ka ver yangi bandon ka jinget ka bashisha hautrai
ban snautu ya uble la jong ban yomat ya uble ha ka jingim jongi ban perkat kumba perkat uble ban le kumba le uble ban im kumba im uble ban keren kumba keren uble ban yait rengka badu ban yasirim badu giusno ka jingkeli Shapanga jingkerli jongu Jisu kibriu kisngautu kumno yanga kato kidon jing sautu bapura ne kidon jing sautu kindia ne kilas ngautu bakala kane kadeka jinge janga parte kabamenda bun kibriu kimpat ngautu bha ya ubale haka jingim jangi ladangim snowutu ba ya kaba ublay ukren uhikai ladangim snowutu ba ya kaktin ublay haka jingim jangi ngimla satya ban itu ya ublay haka jingim jangi ngimla ban yomat ya ublay haka jingim jangi bon kibreo haka jingim jangi what happening ki banget kimpat yomat ya ublay haka jingim jangi namarba kimba don jing sautu pura don kibru kis ngautu ba ngingeit ha uble banyo ya ka jing tengan shipor arpor don bon kibru ki don ha ka niam ne ha ka jingeit ban light luit na kano ka jinge ha ka jingem jongi don bon kibru ki lait mane uble banyo ya ka jing tengan shipor arpor Don bon ki brio ki leit mas ne ki duwai baki kamilendi baki niyo ya ka baki pan bon apeng ki banget ki pan lese kabayade bat ka do ki kwa ban pen biang ya ka ba yade bat ka kinja do don give up pan kaspa don't give up pan jingkoi jingkia don't give up pan ka jinglai luit na kinong shun junkie don't give up pan naga binda ka jingomen jangka parte kantra Jisu ong pilaban pan ya kine baro habang pan ya kane ngide ban pan da ka bas ngawutu pura palat ya kane ka jimpan ngidon kham ya ka jingyade padu kris ngide ban don ka jingya serim padu kris ha kie baro but bun ki bangai ha kane ka juk ka bam menta ki wat ya ujisu ki wat ya ubale naga binda ka jington kam shimet bad ka jingsnobha jong kane ka parte ngi ong bon sin prosperity gospel bun ki briu ki yala prosperity gospel badu jisu wanra hakama jongi lemba kane ka jingkeli jongu Pishania nagabenta ka yanga. Hatu pishania yanga nagabenta ka jimmendoi shipor arpor. Nagabenta ka jinkamen shipor arpor. Ne pishania yanga bandup yomad ya ka beneng. Bandup yomad ya ka jinglong obele. Ban im kum ujisu ha ka jingim jongi. Tinakata ka daw ujisu labu ya ka jingkerli. Kibri kiong kumno siya pangjon. Kisauto kumno yanga. Kakeno kadur kikwa ban yade banda. Kipeit kumno yanga. Kikran kumno siya pangjon na jonga hapadeng iway pa iway. Hapadeng jongi. But buon kibriu kimpat don ka jingtip bapura siya panga jing shisha. Ka jing shisha kalong ujisu ulang ukuno blay bayim. Ladangim pa don ka jingsautu pura halor kane ka jingshisha nginumla ban light luid. Nginumla ban poi siya baneng. Daka jingtip shiteng siya pang ka jingshisha ngimla ban poi siya baneng. Ngide ban don ka jingtip ba pura siya pang ujisu. Jingtip bapura siya pang ujisu
kalong ka jing shisha. But hangtang in sastang ban sautu, uble badukon ki along kawe, but ki ade badu mensiam Bakhuid, but baro laingut ki Trai ban penba, but penim ya ki beriu. Bun ki beriu kimju duai ban syap penim. Bun ki beriu kilong Kristan ban poi syap baneng. Bun ki beriu kilong Kristan namar kadon ke burom ban kot yalade Kristan. Ban kot yalade Katolik. Banong ya ki beriu ting along the kot jeng ke balang Katolik kadon ke jing sarong ban keren kumne. Lese ban keren hakat the kot jeng kino ki balang kadon ke jing sarong ban noong ngalong Kristan. Bun ki beriu ki ngeit bat ki bud ya ukris tang ban yo burom shipor arpor. Nagataga daw Jesu ubu hakama jongi kaneka challenge. Hadu katno pila ban idianga. But habau Petrus ula ong melong ukono uble ba im. Jesu la yaro yawu. Henry Jesu la yai bateng ban ong ladapis ngautu bangalong ukono uble ba im kakamaram jonga ngala wansha kene ka parte ban shashito banaiti yala de hakikti jonki beriu bakindu le bain yanga bakindu penshitom yanga bakindu play ka snam jonga kanamba lemba kane ka jingle ka parte kan laitin. But what ya Petrus bala ong ya kane ka jing shisha bala pla ya ka jing shisha minta usngautud. Ulas ngautud namar laban mudur ba uble un shashitom. Laban mudur ba uble un yap. Namar haba ula ong melong ukun uble ba im ula bu shalindat ha ka jimpar ka jongu ude balong political leader. Bon napadeng jongi ngip buadia ujisu kum political leader. Unongyalam jonga politics. Kumba leki briu. Uji ngipet ya ujisu ba ude balong ubakam klein bor banya kino nyalam jonga parte. Kenapa ulaban sensar ya kinongyalam? Badulaban pendram ya ki badulong ubajab. Petrusuru ula peit hakane gadur. Haba ula ong melong ukun ublay ba im ula mood ban ong pide ban sensar ya kini gibriu mede ban long ubajab halor kini kinong yalam baro kenamba ngingin yo ya ka jinglong dekot halor kane ka hima ban pinlaray ni gibriu ban pinram ya gibriu ban yo burom haba kiwe ki peit namar ngidon hakaliang jongo uni unong yalam ubakam klein bor baro ki brikin ting henry minta uji suong lada pe sauto bangalong ublay ba im ngamut ban yai ngade ben yai lemba kane ke jingshitam Petrus suong kum kata ka kampem de ban le lada melong ublay ba im pide ban pinram ye kine baro mede pide ban pinyap ikinong shun pide ban pinjot ya kinong shun pide ban pinjot ya bara ki bru ki bashong ha ka bor badon ga jimut ban pinrem ya pi bale pidon kam ban shashito badu jisuang kata ka jingkwa jampi kawana uksui ka jingkwa ban yo burom na ka perte jingkwa ban yo kardan jang ka perte kawana uksui ngam shimla wan ban wad ya kum kane ka burom nakata ka daw ko himmen ko para buon ki kristan ha kane ka juk ka bamenda kim snauto ya kane buon ki kristan kumba ang o Jacob Bakhuid ha ka shiti jongu ka jinge kalam ki kam baba kalam seiso buon ki bru ki ngeit henry kim nurshu banle ki kam baba buon ki bru ki ang ladang adon jinge thau jisu kumba om Petrus ba melong ukun ublay ba im uperkat ngila light loy ngila light im henry u Jacob Bakhuid wong da ka bas ngautu
da ka jing so tu jong u Jacob Bakhuid na mar ngitip u Jacob Bakhuid udon lam barabor badu Jisu bad ulas ngap bon ke bara ka ba u Jisu lai kai ban ngitip kane ka jingkerli haba ula kerli ru u Jacob rudon minda u Jacob ulas tamban so tu da ka ba ring jing mot na ka jingi kai jong u Jisu ba ukun ublay udeben shashitam udeben yab bad udeben mipan ha ka Sngi kabalai ulas tamban so tu kai ka jimut jonga jingim badu Chris jingim badu Chris kabamot ngi ngeda u Chris ba ulang ukun ublay bay im nangda habanga nged habanga im pura kaya kabadeben minanga ngadeben le ekikam izine ngadeben le bha ekiwai ngadeben kiarna kikam siniu ngadeben yarab ekiwai ngadeben long kam kuloid mensiam kumba uji sulo namar ba uji sula isne namar uji su dap daga jimba ula khaloi banaiti ya ka mejongu kanamba ka perte baro ka we kan light dim na ka pop minda u Jacob Bakhuid u challenge ngiro buon ki kristan ki ong hana kilong kristan baba kim junud ben yarab ya ki brio badon kam don buon ki brio hakane ke juk ka minda lese kilong kristan kilong barispa henry kim nushu ben penki wat ya ti kadiang jongki ben yarab ya ki brio badon kam don buon ki brio ki lum shibun pisa don buon ki brio ki don sap ka pong Henry Kim Ju pin Trai kam ya kita ki sap ki pong Kim Ju pin don kam ya kaspa jongi ban le ya ki kam baba dona ba ki brio ki barispa ki khloi ben yara dona ba ki brio ki badon bon ki sap ki pong ki khloi ban pin don kam ya ka sap ka pong jongi naga benda ban pin roy ya ka hima uble badu Jisu ubu hakama jongi ladang ilong kristan baba ngide ban yai lemba ka jingsha shitom banai kindiat nakaspa jongi yaki baduk kadon ka jingshitom ban yarab yaki bri badon kam yaki jing yarab ngide ban shashitom kaya ka basuk ban shong ha ki ying armala laimala banangda bam kat badon bad Shong haki kali bad late jing late klam yakundo yano halindi leishaki jaka kinja nangda pinsgo ba yalade kilabanong namar ngidon ka kaspa la jong te ngile kadba mon dakane bale kiwe kidon kamban tukalar henrengi deben sautu uble udon ka bor ban tukalar iya ka jingim chongi ublay udon ka bor ban rung ha ka jingim chongi ublay udon ka bor ban kili halor ki kam ki bangile ladangi ong ngi budi awu ngi kongo yawu unong yalam udon ka bor ban tinju yangi bat ka jing tinju ka babon kalong ka jing shitam ka jing jenjar ka babon chai ka bang yakendo ha ka jingim chongi ko himmen kopara ka ba yade bat ka jingai jongi kumbang yusno naka jimpule bening kong naka kitabi siya nungya tolepa ushakri udeban shashitom lada manga badmapi ngilongi shakri jongu Chris ladangi sngotekana bangi i shisha yaw Jisu ba lada bad kakata ka jingso tu kadeben mi ayu nangi ka jingkloy jongi banyarap jingkloy jongi banaiti lut jingkloy jongi ban lebha ikiwe jing kloi jongi ban lombas bun mensiam kibri kin kli pi bale pi le komne bale pi yarap yangi wat ladang imdon hok ban yo jing yarap na pi pin jubab de na marba ngadon jinge thau Chris de na marba ujisu im hanga ngale komne habanga kran bha yakiwe haban ngale isne yakiwe kibri kin lingo bat kikli bale pile kumne yanga wad habangam dawa ngin stang bandong ngale yakane namarba nganget hau Jisu uble ubaim ubalele yanga kumne wad lada ngam don kano ka hok haga jingim jonga ko himmen ko para jinget kristan kabamot ban im kumba im ujisu ban shashitam kumba shashitam ujisu
de ban shuduai jisu pelai lu dia nga na baharo ki jing shitom haba ngi duai ban pelai lu dia ngi na ki jing shitom ngamla ban shaya kane ngating ban shaya kane ngamla ban imba ha kane kador ngamla ban leba ye ki brio kabamod nga kendai ya ka jing khot jongu jisu balong ki kristan babha balong ki kristan bakongu ko himmen ko para tongin puson yalade hadu katno u jisu im hangi hadu katno nginget hau jisu hadu katno ngidon ki jinglom baba hapo jangi ne hato ngilong ki kristan ba ward ya u jisu kumu political leader hato nginget hau jisu tang na marba banyo shipor arpor ya ka jimmendoi naga benda jongi shime kaladei kapor ban pen kala ya kane kerukam im jongi ban pen kala kane kerukam le jongi ban longi kristan ke bakam janai kam kuwait ban pen sngoba tang ya ubale da ka jingem jongi da ki ingasem jongi tongin aiti ya kane ka jing khot jongu jisu hakane ki Krish Bakhuid jisu be id ngilakwa ban im ya ka jingim kam janai kam kuwait ngilas nawuto wat hadin bun snem jangka jingim kristan ngimpat kerla eye ngilang kam kapnap ngilang kam sniu ben ya ka ba minshua pen kala ya ka jingim jongi ba ka jinge jongi kan perlang yangi ban lebha ya kiwei ka jingi jongi yame kan pen kala yangi ben id ya kiwei en ya ro ya utrai Jesus Christ Chinom lai chinom ba. ko himmen ko para tongin pla ya ka jinget ka jongi nganget hau play upa badon por baro unong tao ka baning bar ka kendo wan hau Jesus Christ ukun ba marwe jungu utrai jongi yau bala puna men sim Bakhuid yau bala kana ka Maria Tesuti bala shale ben hapo Pontius Pilatus la sanar panayau ulayab la tabyau ulahyasha ki bayab hagasngi kabalai ulamipan na kibaya ulakiu shabene ushong shakamon ublay upa balon por baro nang da unwan pan ben bishari kibayim pa kibaya ngangit hau mensiem Bakhuid hakabalang Catholic Bakhuid hakajingya sila kirikuid hakajimap yakipo hakajimi pat kado hakajingim bam jikut amen Lai spa andre pusah. Toya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi kallang ka ba priang hon ha ublay upa badon bor barro To try pideng jing knya ni ki ti jong pi na ka mata ka jing ro ko buram ba kerteng jong u
Kecik mentoi yangi beraka balang Bakhuid jung baro kawai. Topet da kabasbun ia ke jing karpa jongi ko Trai. But haga jing spoon jamme topediang ya kini ke jing tarwa kinia jongi shakri jamme. Bakunda ya kabamangi shimet nila tarwa shaka buram ka karteng jamme. Kan mentoi nagabinda jonga jim penim ya barro. Da ukris utrai jongim. Amen. Utrai undon reng khad bat pim. Rangka bad phi. Talk kentiu yala ki donut. Ikan tiwi ki shau Tongin trai. aingu ya utrai ublay jongim. Ka song hok bad kadai. Dashisha kalong kabashong hok bat kabade. Kadeti jongi bat ka jim penim yangi. Hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame. Ko kenrat koppa Bakhuid. Ko blay badon bor bat bam jikut. Lemba utrai jongi uji sukris. Nama daka jingka yabu. Wila pentimai yaga jinglom bruyu barim. Bat daka jingsha shitom jongu. Wila pendam no yaki pop jongi. Daka jimmi pa jongu naki bayap. Wila play yaka lindi shaka jingim bam jikut. Bat daka ba ukiyo shame wakopa. Wila play wang yaki kerdop ka beneng. Bat namar kata. Rengkat bat ka kinhorn jangki angel bat ki rikoid. Ngirwai yaka jingruai yado yame. Bat ni penpana kalem Sngi. Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you try. Keep on. Make bad birds take it down. Die kaburam jame. Cry, O sana shajro. Cry, O sana glembo. Cry, O sana you play to know. Yaro you tabawan. I got curtain you try. Make bad bird take it down. I kaburam jame. Cry, O sana shajro. Cry, O sana glembo. Cry, O sana you play to know. Ko himmen ko para. Tongin wanra sashasin. Yaki jing tumu shime jongi bara. Ka jinglong jongi. Jinglong jongi inga sem jongi. Jinglong jongi bayid batoin jongi. Jinglong jongi shime. Ka jing dona jongi. Ka jing pang jongi. Ka jing sosi jongi. Ka jing e jongi. Ka jing le ki kam ki jam jongi. Pau jisuin pen kantang. Yaki ke baro rangkat bat ka met jongo. Kat bau mensiam Bakhuid wan hiar halor kene ka jing tarwa Bakhuid. Kat ba pidang IT ka jing tumu jampi. Ka kerla lang ka jing tarwa jambi. Ka kerla lang ka jing tumu jambi. Ba ujisu unlong shisha ublay jongi hakata ka jing mut hakata ka jing trang jongi. Idwai banging kerla lang shisha ki kristan ki bajanai ki Bakhuid. Rangkat bat ka balang Bakhuid baro kawai. Rengkat bat paara ki bapang ki bashitam ki batiapang haying. Lese don bun apre jabi pipang pishitam pitia haying. Ay baka bor jesu nam pandia halo jambi. Lemba umen siyam Bakhuid hakane ka par ka bakandang tam. Dashisha melong Bakhuid ko Trai. Kata may jong kaching kuit barom. Namar katangi karpadiame topen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jongi da ka bapa ya men siyem jame kum ka umje halo jongi bakin karlalong yangi kamet barkasna jongo Trai jongi o Jesus Christ hakapor baladino yavu badala ka mons ngba ula pediang ya ka jing sha shitam ula shim ya upu bada kabaingo yame ula kedia yabu badula ai halagi sindran u on to shim bato bam na kane pi baro ne mar kane kalong ka met janga
Yakaba enaiti naka benda jumpi. Haka ju kerukamenda lalaya bam ula shimya ka kuri. Bada ka baingo biang yame ula aya ka hala ki senran uong. To shim batadi nakane pi baro. Namar kane kalonga kuri janga snam janga. Janga jutang bate mai bad bam jikut. Ya ka bayan pen mi nakabinda jambi. Pa nakabinda ki babon. Nakabinda ka jimap yakipop. Talaya kane ban ken mau yangam. Kos nam bakardor jangu Chris to pen kuit yangi. Pen kuit ya ki min siam hadim pen kuit. Pen koi pen kia ya ki bapang ki bashitam. Ya da yangi na ubameng na ki kalam. Ka jimmaya jang ka jinge Kata sin bagi bandu neuku Bagi dinakane kakuri Dipendrai kajing yap jauh bekotai Dadadu benwa namar kata ngi ki ba pen menda ya ka jingia bad ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko Trai ya upo janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar mela nyu yangi ki ba bit ban yang hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas nge varit ngi karpad ya me bangi ki ba yo benda hakamet bad ka snam ukris ngin long ki ba la penyata le kawai da omen siyam Bakhuid. Token mau ko Trai ya kabalang jamme kabala priyang hasatala ka pertei but the penjana ya ka ha ka jingid renkat bado Francis upa Bakhuid jangi uvil but marwain u bishop jangi but bardo ki lingdo but ki riniam token mau lem ro ya ki himmen ke para shinrang but kinde ki bela yotia da ka ba kermen ya ga jimmi pat but ya baro ki bela kalat no ha ka jingi sune jamme top diang ya ki shaga jing shai ka kama jamme to isane yangi baro ni karpadia me barenkad bat kamaria te suti Bakhuid ka kami jango blai u joso Bakhuid korim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid but baru ki Bakhuid ke bela pinsnga bhaya me pateng la pateng ngin long ki babit ben yo ben dalem ha ka jingim bam jekut but bangin ro but pen don buram ya me da ukon jamme u Jesus Christ. Davu lembadu badhavu kalong hameyu blay upa badon bor ha ka jingelong kawe jangamen siyam Bakhuid barro kaburam bad ka jingero junom Amen. ko himen ko paratong induwai nagabinda bar ka jingdo mo jangi baka bor jisu nam pau hangi haki inga sem jangi aga jingim shimet bangin long shisha ki kun di bale ki kam Bakhuid jumu ko pa jangim Uba habening kalong Bakhuid kersteng jome kan wan ka hima jame kalong ka mon jame ha kinda kumba habening to ai ni menta ka jingbam jangi ka bahala ka si but the map yangi kring jangi kumbangi ru ni mah ka bale sniu yangi wadwa telam yangi sha ka jimpen shoy and right of light yangi na ka pasiniu top light yangi ngi karpat ko Trai na ki jing siniu barra ha ka jing spon jamme to ai jing suk jing sign ha ki Sngi jangi knamba da ka jing arab ka jing isne jamme ngi light baro bona ka pop bangin yo jing da na ki jing jinjar barra kat bangi dangap kemelendi ya ka jing karmen Bakhuid but ka jing wan pa jongunam penim jangi o Jesus Christ. Namar ka jome kalong kahima ka jome ka bor ka buram untabat junam la junam Ko Trai Jesus Christ me ubala angha ki apostol jamme ka jing suk ngai happy
ka jing suk janga nga ai happy wat peit yaki pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme to ai haka ya ka jing suk bad ka jingetali khawai khat khum ga mon jamme mame uba im bad uba sensha genom la genom Amen. ka jing suk utrai kandon barabo renkad bad pim Rengkat bat piru. tap da ka jinge do Christ tong ini ai markelia Ko kun lang bro jong blay. Me bagi no ki pop ka birthday. Pusyo sen yangi. Ko kun lang bro jong blay. Me bagi no ki pop ka birthday. Pusyo sen yangi. Ko kun lang bro jong blay. Me bagi no ki pop ka birthday. To ai jing suk yangi. hakami ukun lambro jongo belai bala shaya bala penim yangi na ka pop bala play ya ka snam bad ubamipat na ki bayap banyalam yangi shaka jingjab badu sukito ki bala kot shaka jingkawai jongo kun lambrot Ko kan rat ngam long by song ho ba man rong po ka ying junga. Re shong ta na ka ti ka man sim junga sa ya hi. Hani lempa kanigi Bakhuid bang ila yo man pediang yame
haga communion Bakhuid haga communion men siam ko Jesu pen kadang ya ka jing trang jangi kam ta me ya paro ke ni ki kon ki bashim meta haga ne ka mas Bakhuid na jing ai na la ki inga sem na ka jing dia pang jangi men a pen sule ya ki la ka jing e ka bas kem ba kat ba ki dang pang kat ba ki dang shitam kindup yo e ya ka jing mut but kindup yo mahan ya ka jing mut jang ka jing kor jame ha ka jing im ka jing e ka kon yangi ban shashitam ban e ban buram ban kindiu buram ya me ai boring ko Jesu ha ka ne ka limat bin koi bin kya ya ki ba pak ban shitam baro Jesu le trum ha ki inga sem jang ke meta ta ya ki ba pak ta ya ka met ka par jangi bin koi bin kya ya ki ai boring ki bin lang ta mai ya ki meta hallelujah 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 Jesus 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 I bor ya ki batalat baro meta hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 to nginia duwai ngi karpart ko Trai to ai ba ka jing Trai kam janga jingais buon na beneng kan shimdi yaki donut bat ki med jangi kumda ba man la ka por om ka jing snow jangi henry ka bor janga kan kam Trai hangi da ukris utrai jangim Amen. utrai undon rengka bat pim Rengkabat piru. ublei badan bor badan karkuya pi upa baru kon baru men sim Bakhuid Amen. ya leisuk ban pen bana ya ka kubar ba jang utrai da ka jingim ka jumpin Isang yau lay. Sun spotlight. Sim Bakhuid, Barah Pamikong, Jupiter Baraboy, Junam Amen. And you're right, Trai Jesus Christ, Junam